Play P, away. Priang supaya P second ke Amen Faithful and True Channel. But hagan kapor ngakwa aban ong kendiat sepang ki arteli ki komen ki ba ya dei bat ka video ki ba ngapelaj balai kot father ya ki briu but kedon ko komen kani na pendap bor kurba iwe kat sao la tho ini la tho hang ne ba na kiwi pat ki jing tho ba ila tho hang ne sepang ka bible la tho sepang kan niam I tho ba kiwi ila tho ru ba omla ban khot ba khuj yano lai tang ya ukpau ba habeneng jong pi ya upo puru de ban khot ba khuj la ong tinga kwa ban jubab ya kane ka komen chikentin arkentin tang kumne hakashiti jong Paulus ya kinong kolosai nga pule na kane ka bible kan mau kane kamde ka bible catholic pa page pai kane kamde bible catholic tengah pule nang nehi dengan ong dengan pule siti ya kabani kong jong Paulus ya ki kolosai kalanong ru keba ningkong kasiti sikinong kolosai don bani kong baar kasiti u Paul u apostol ya ki nong kolosai ti kumathong ne kalong kabani kong dekat bani kong berbaar ni pule u Paul u apostol u Chris Jesu da kamon u blei par u Timothy u para bangit jungi ha kiri khoj pat ki para bangit scam ha u Chris ha kolosai pe hangne u Paulus purun kam u khat iya ki Kristan ha kolose lena kolosai kiri khoj te pi ong ba ngide ban khat ba khoj tang yu blei balai Paul hang ne pat uong ki riu khoi jebab ma phi anga kapamut ba kamut ayu hang ne ong riu khoi hang ne ha ki riu khoi pat ki para ki bangai scam hau kuris ti kita ki para bangai scam hau kuris ki bru ne ki blai ha kane bible la tho te ha bible khasi tu ki Katolik ngan pule menta keju siti ngi ong siti u Paulus apostol seki kolose u Paulus u apostol u Chris Jesu da kamonu blei bat u Timotheus u parajungi ha kiri khoi ki ba ha kolose ki para bangai hau Chris ngan pule sana bible pareng siti Paulus apostol seki non Colossae letter of Saint Paul to the Colossians Paul an apostle of Christ Jesus by the will of God and Timothy our brother to the holy ones and faithful brothers in Christ in Colossae yang pula sakwe pada version Douay Rheims version kwe stream ke language English language bet ka King James version ngan pule nang ne ru dan pule nang ne pada pule na King James version ka jing tho kalong kaju ong jing tho kalong kaju kemut ka language kalong kaju dengan pule sanang ne ba pindup sungu Paul wong riu khoj ngi petingi ong lene ma phi tu bajat kurba ong bang ngi deben khot ba khoj ki bru u pop ngi deben khot ba khoj Paul and Timothy the servants of Jesus Christ to all the saints in Christ Jesus kinong kolose seki kolose la tho te hato ke jimut bangi khot ba khoj ya u pop u breu umla belong uri khoj temo Paul hang ning lei sngau wang ye ki Kristan ki riu khoj
ngilong kiriu kuit na kadau jong u Jesus Christ. Na kadau jong men simo kuit ya uba la te se halor jengi. Kum kibriu ngilong kipatlot ngiyat siya katong jong jinglong riu kuit. Namar pa kabalang kadai ka jong u Christ kam dei jongi kibriu. Te ya unoy alam uba mikmat ya u Christ ha kana ka pertai ni ong bakuit namar u Jisu om namar u tu u briu bangi khati u papa dan u pop dan u kupa bakuit tingi de ban su tu ya kata ba hang ni ha Bible ru ong ki Kristan ki riu kuit Kolose long bani kong khot iwe bat ar tingi de ban su tu nang ta don sa iwe i briu tu de contain rang mla badi tu na ka komen komen hang ne nong komen hang ne to @nel 700LR90 hang ne nele ba nga nom ong yek ba tho ha shwa ring ong ngan ong tang phang ka ne ka we ka jing ong jing i briu Henry ka shong hangi pi kumno ban jit ya Jisu nai pen kesan tan he te kamut don ka nongot taki Jisu Jisu Katolik la kajong Jisu Presbyterian la kajong Jisu balang beli la kajong Jisu Protestan la kajong kanungot ki Jisu u Jisu badan ha Bible kadege jing atu syapang u Jisu u balang u blay but u breu ha por bau dangudan hang ne pertai but u Jisu badan ha kan ka Bible kini arteli ki Bible ude ujuk baleng ong ujuk namar kan niam Kristan kamde kan niam jong ka kot but kan niam Kristan kadai syapang u person uta person ude Jisu ngimla ban syam ya kan niam Kristan ha ka Bible ngi syam ka jinga tu syapang ublei ka hukum ke jong ublei ka jing hikai jong ublei ning bai jong wan jong Jisu swai jong wan jong Jisu la pha ya ka sur jong u long bai jong ki angel long bai jong ki prophet te ke ege bangi syam ka Bible ke de jing tu syapang ublei syapang Jisu ke ibu Jisu ulale baleu Jisu lawan udon tang uwei Jisu warla kataru nga ong ya kene ka wei yau Jisu basisha ngin sem tang hakan niam Katolik ngam sarong nga ong ya ka jing sisha pi ba jusngap ya nga badai niam kasi badai niam kiwe bomde Katolik ha kan niam Katolik nya kendu ya ublei ubaim u Jisu ubaim ya uba ya kita kiktien ba ula kren don ha kan ka Bible don ha kan ka Bible rat ni arti Bible la tho u Jisu u don ubaim ha kan niam Katolik hoi ha Bible hang no ha Bible la tho ba u Jisu u don ha ka balang Katolik ha kan niam Katolik tho hang no hang ne la tho u Jisu u don ha ka balang bomde Katolik nai ong Protestan ong kumno run no kumno balang marpun ki we pat ki balang pa khat ele de balang Kristan tang ba kim put ya ka Jisu la tho ha kan ne ka Bible ru uno Jisu ngimla ban phia noi de Jisu don tang we te ngimla ban ong hang turu Jisu don tang we Jisu pa de no Jisu ngila ban ne kendu ublei ba im tang hakan yam pat kapalang Katolik nget ne pim nget pediang ne pim pediang kai syong happy ngai suya tu ya kai jing sisa ngam kop ngam pen kesan ngai tu ya kai jing sisa pi ong ngapen kesan ngai tu ya kai jing sisa la pi pediang ka bahana ka pantai jong pi la pim pediang ka syong happy hari ngakot come back home
home. Ngan umbun yasu ong tang katang apun kut. Ngan sejubab yang ikiwipat ki komen, hai ki singi pan wan.